Ka Meghalaya ka la khring ïa ki nongwan jngohkai bad ki nongwan kai ban mad ïa ki jingbam kiba pher bapher bad sakhi ïa ki riti dustur jong ka jylla. Ka tnat ki kam jngohkai jong ka sorkar Meghalaya ka la pynlong ïa ka lympung Hills on a Plate Food Fiesta, kaba long ka lympung ban mad ïa ki jingbam bapher bapher jong ka jylla Meghalaya bad kumjuh ruh ïa ka riti dustur jong ka jylla, ïa kaba la pynlong ha Ward's Lake, Shillong. U Chief Secretary ka Meghalaya, i Bah D.P. Wahlang, i la plie paidbah ïa kane ka lympung hynnin ka sngi. Haba kren ha ka jingïalang, u Chief Secretary u la ïaroh ïa ka tnat ki kam jngohkai kaba la shim ïa ka sienjam ban pynshlur ïa ki briew ba kin wan ban ïashim bynta ha katei ka lympung, ha kaba la lah ban sakhi ïa ki sap shet jingshet jong ki briew ka jylla. Food culture, let us commit to supporting local farmers, to embracing slow and organic food, and to preserving the culinary heritage of this beautiful region. I'm very happy that Meghalaya Tourism has encouraged this festival as given by the introduction, and I'm sure that in a few years' time we will see the local chefs come up to the national standards. Ka tnat Public Health Engineering